kanong thamai si society lengba ka shnat trekam ka jongka kata kerkulang welfare and development society kalayo ban pli perda ya katan intervillage cricket tournament menta ka singi kalai tarik ukelalengkon arhajar arpen rio hakaba uba maki bla ubabat ya kerdan kumu head coach jongka meklaya women's cricket team badru kumu treasurer ka Shillong Cricket Association ulawan ban pli perda ya kane ka tournament haka jeng don rangkat lang ka jong Silver Star Mautho kumu guest of honor uba Michael Paul Khonglam kumu special guest uba Ari Ubak Lang Nong Plang kumu special guest uba Lam Prang Riatam kumu special guest harangkat ki rangba balang bat kitemen basan jong kate ka balang haba pli perdaya kate ke tournament uba DR Nong Shli uba de president jong ka kerkulang welfare and development society ulapan sngo baka jing thmu ban penyat ya kane ke tournament kalong ban kener ya ka kti jing yarap shakito ki banon kam ya ka jing yarap la kalong hashnong hathau bat kumjuru sha ka dong kathan jong karibhoi district ulapan rap shishu baha kisnam baladap balangba kane ke jing penyat ya kane ke tournament kane ka shnat trekam kalayo ya kalat man aijing yarap ya ka SOS umyam bat kumjuru ya ka jakari kunswet jongka ribhoi presbyterian synod kabadon hamau sentai uba maki bla haba aijing kren ula ong bakala de kapor ban kentuno ya ka jing yele kai cricket nakamaruti ball shaka dius ball khnang baki players kane ka dong bat kathan kin shulur ban mi shakmat hakiran san ki ba kham he namar ki ba bun hi ki ba ju yele ka ya ka dius ki de hi ki dakhar lani ki non tribal ula pen shulur shu baki players ki nom de ban shu sakut tang hangne henrei ki de ban thmu kham shalor namar ba cricket hari india ka de ka we ne kilat pan kamai jakpo haba phai pat shaka opening match happening kanong thamai si society persya ya ka jintru cricket club kanong thamai si society kala job ya ka toss pat kala jet ban tet shwaneng kong haka first inning kanong thamai si society kala set ya ka target ka balong arspa san pusau runs but u player ubat tet baha na kanong thamai si society udei uyalam nongshli ubala kamai hadu shispa lai runs haba phai pat shaka second inning kajin tru kala bantet tang khandai run but hablut baru ki wickets but kanong thamai si society kala job da shispa san pusau runs but urang yele kai ubakan sai ha kanika opening match uday uyalam nongshli ubala kamai hadu shispa lai runs but yo ru bankhur hadu sau wickets kuman shu pentem baha kanika tournament lawan banje shim benta da ki sau phupra tali ki shnong nakadong bat kathan ribhoi bat kumjuru nasor bat nakhapsor isgo ya kaban aingu ya ublay try nong bu nong thau bala aingi ya kaneka sngi ka bakerpang ka bakum kane khamtam pniyo aingi ya kimet ki bakot ki bakhya ni la ya kaban longkum ni khamtam ki ni ki atli ki team ki ban open ya kaneka program ga jongi haneka sngi ya ka nong thamai society bat ya ka jentru kublay spun ni ki atli ki team ki bala ban dorkan lembar ni lembah jong ka por minta ban pli mat sedang ya kaneka tournament ga jongi lembah jong ka por ka minta kum ka kerkulang welfare and development society imla klam da aingu ya ublay ya ka jong dorkat ka jong u nau sinam shau sinam markane kam de ka sin ka ba ningkong ka de ka sin ka ba shpau ka ba ngila peniat ya kaneka tournament na ka benta ki kam ki babha ki de bat ka kam syakri haka imlang salang berkhamtam ke bideru bat ublay tekum kajing mai phang khandiak kajing thumu kajungi ban pelong ya kaneka cricket tournament ke bagi ju pelong man snam kadon sibun ba ki jing thumu ki bakum ka society kaneka society ngan su itu khandiak kerkulang welfare and development society kadai ka ba ngila register bat ka sarkar bat kaneka hap hapo kajing baik kajing khmi jong kabalang presbyterian nong thamai ribhoi synod ti kum ka society nakisnam ban nakipor syakipor uju pelong ki items ki ba pair akisnam ki melsuang ki pelong ru football ken rei namar ba ngi baki kun samla ki don ba kasap ki kat ro tela supposedly kisnam mentang la ron ya ka
cricket tournament bagi aingu bahkan ke step ru kin sedang ya mereka cricket tournament dengan bajong kajing pli kajong ya mereka program dengan bajong ke por belong ru presiden jong kene ka Kerkulang Welfare and Development Society secretary bidan lang hang ni teman basan kirang ba balang ki members para khat ki team baro atli ki ban yele akaya kene kasi kene opening ceremony but yo baro ki bai la ban don lang hang ni ngai khuble ye pwi bar kum juru kasnam thamai ka basuk ka bakamen bar ka padap kar hai de jing kurkhu ga jong play jong in jong kumala pani thu mentan ka kateng jong adi ba maki bla kan chupen bet kan ngadang de coach hadu mentaru ngadang coach ya ka Meghalaya women's senior team ya dang hau pnai Oktober ngidang wan ni la ka ya ka T20 hapo Tripura bat menta ni upnai baning kong in late chapo katak banyele kaya ka one day match hapo katak ang the ngarang di treasurer jong ka Shillong Cricket Association hadu menta hakani ka por ka kendiat na shukwa ban aimen CMP kum ki player kalong ba hawai ngai ka tournament ka dei dakan ka morti ball mo hande nga kwa ban penslor pi bapin upgrade no LED la se shaka deuce ball namar kei ka ba ngai menta kalong baling ong ka ni mar ba ngai ka ni ka kilat lani kilinti ka hakaba ka cricket ka play menta hawai ka kumala karan mentan ka ba ka football ka lang dei na kiwe ka sports ka ba palat mo khamtam hakani ka North East India jongi habngi pe chikiwe ki benta jong kari India ngi ba ki bon ki ba ki kham e ka cricket bat ke ika bangako panong hani kalong ba ka cricket ru manta klalong kata ka piang ja le se yangi ya phi kum ki players namar kumban che thu khandiat ang nem dei bangako ban penbang ya phi hendrei iwe player kin la ka kum ki na kalyang jong ka men's team kiyo kumba silak arpho si game kata nga she thu khana phi khandiat ang ne ba fin ya tip ban le se kan long kum ka jingtik ya phi mo ba fin kham ya penle jingmut haka cricket ru kum jo nomor kalong kum ka omentan kalong ka piang ja ya phi nam ta ka GM ka jong phi nam ta ka career ka jong phi Yang dia, Indonesia memang